Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian kajing sapriang jongki kubor leng bakilat pathai kubor, hakbede bat kajing jiha orchid lake resort umyam, haka henry utere unaitung arhajar arpoar. Nakaliang ubasan bor shulai, ubadai UMLA ka South Shillong, ulapan te pat ba baka ei ka balajia kadai ka baklem leknang, bat kaladon kajing sengutu bakla. Ha ukerwa kubor ubasan bor ubadai ru menteri haka sorkar MDA. Ula ong ba unse kren bat menteri rang ba ka jilla, ukon red kit sangma bat kumjuk ru bat ulampang kayeng dorbar tawan uba met ba lengdo. Hakabede bat katai ke jingja. Hadin ba ulawan pai na Kolkata bat unsa pha ke jing panma lada don kanu ke jing penmong lani ke jing bakla hakatai ke jingalang. Hakan riu tarik unaitung ka kertong presiden kekenhun NDA ka Draupadi Murmu kalawan sa Meghalaya banya kendo yaki MLA bat yaka jingalang lapen ben da ke BJP ha umyam. Nakaliang ka UDP, hakas ni palay kalakan tho tenge persya uba sanbor, halor ka jingken no ba ula pentot kat ba uba med ba, ubalong u presiden rang ba ka UDP, ula kren halor kimat ki beadai bat ka jing Syaban ben ki Kristan, bat ki Ritpan. Ka jingdan kam ban penrong yakakten khasi haka kernit bapara, ka jingdan kam yaka ILP ha Meghalaya bat ki wei. Henry nakaliang uba sanbor, mentakas ni ulaong baya ketika jingja, lasu penhe jubor. Kabala kampen kendet ya uba sanbor, kalong ba uba ELHeng, MLA ka BJP na pentorum kra, ula persyang banyo kabusan pertai, na ketika jingja. Syusyu uba sanbor ulaong baka jingja kablajia hapo ka kamra, kalami penban syabar. Ha kabiyadai bat ka jing Syaban ben ki Kristan, balak rende uba medba, uba sanbor ula pensngo ba omla ban pha bakli haka BJP halor kani bat nalor kata katai ka jingalang ha umyam kam dei satia karensan kababiang ban kren yaki bakum kini kiman ha ka jing sngo jong uba sanbor ula ong ba ka kertong presiden ka kenhun NDA kalawan shane ban pan jingkersan bat namar kata kam dei satia karensan kababiang ban kren yaki mat ki jura kibaya dei bat ki wei pat ki jella. Ladadai penban belakren halor kimat ki bayadai bat ka jilla ka BJP Meghalaya bat mau kinyeng telilang. Nalor kata uba sanbor ula ongru baha ka bayadai bat ka jingjai u Father Stan Swami lani ki wei pat kiman ula jukren nakapor syakapor bat ki nongelam baha khamat ka BJP. Ula ong ba umdan AA satia banri nakimat ki bakta ya ka jilla bat ikipat ba. Ha kabayadai bat ka CAA uba sanbor ulaong ba uday tang mau na pedeng baro ki MLA nakathan chatay lamingi ubala ay jingmot siya kinong ilam ka seng ha Delhi ban pelat iki jela ki badan hapo ka kernet bahan riu. Utay MLA ulaong ru ba ulaju dan langbet bat baro ki seng ki badan ha ka MDA ha kinu ki kem. Bat ulang ubayay ne bat ka seng bat kumjuk ru bat unong ilam ka MDA u Conrad Sangma. Henry uba sanbor ula penrem jor ya ka jingkren jo uba heng, bat ula dawa na u presiden ka BJP Meghalaya, ba un lei ay persya ya uniu MLA na pentorum kra. Ula ong ba ka ne ka jingdawa kalong nakadaw ba imat uba heng, u kersyan ya ka jingkento persya ya ka BJP. Ula bu ru da ka jingkeli balada uba heng bat kiwei ki kersyan ya ka jingkeno ba ka BJP ka day ka seng ka balik persya ya ki Kristan, balay pat kidang ya trailang bat ka BJP. Syusyu ulaong ba ka BJP ka badan bat ka sorkar MDA, kala kersyan ya ka jingsung bat ka jing yatali, bat kala pentikenaru ba kinong syongsnong ha Meghalaya naki kinuhun ba per kin em ha pereng ka jingsung. Nalor kata ulaong ba kari India ka day kabayar, bat ki jela ki don laki jongki jing e. Ula bu jingkali da ka baong ba kumno on pha bakli ya ka BJP halor kimat baro. Uba sanbor ula ongru bakariti senchar ka ay ka jing latlun bat ka jingada banbot ya kanu kaniam. Ha ka bakhadu uba sanbor ula panma phalor ka ay ka balajia. Bat ula ban biang baka jingle ni jingkren jong u kadai ban peni baka BJP kadai ka seng ka bomsha liang ha ka bayadai bat ka niam bat kam kersyan yakinu ki kam ki balong persya yakinu ki niam laki dai ki Kristan ni ki waipan.